Haga jingle kai Bundesliga ka bochom Persia e ka Dortmund. Haba pai sya ka jingle kai ka bochom ka layo shwa bat pen khi jar nengkong tang haga minit ka basan lengbau lo sila. Henry tang hadin ar minit ka ta ka minit ka bah nyau ka Dortmund ka layo ban sikuliang ya ka shigol jong ka bochom lengbau u Adeyemi. Bat lengba gini ki ar gol baro ar tali ki kenhun ki klemla shu bat pen khi jar hadu bukut ka jingle kai. Bat lengba ka jingle kai ka Dortmund ka nang ne akli du jong ka mi ya khen point. Haga jingle kai Indian Premier League ka Gujarat Titan kala job suk Persia ya ka Kolkata Knight Riders dah nyaw wicket. Bada haga ni jingle kai Ramanula Gurbas ubadai nagari Afghanistan ulala banile kai bha haga ba ulala ban kamai hadu trap away runs. Haga wi pat ka jingle kai ka Sunrisers Hyderabad kala job dah kentai run Persia ya ka Delhi Capital. Bada haga ni jingle kai u player jong ka Delhi Capital nagari Australia u Mitchell Marsh ulala banile kai bha haga ba ulayo ban khur saw wicket bat kumjuru ulala ban kamai hadun riu pheulai runs. Haga jingle kai Premier League da saw lalai. Bat ka Britain kala job put dan riu lanot Persia ika Wolf. Haga jingle kai final jong ka AFC Champion League Fast Leg apa deng ka Al Hilal ka bedai ka klub na Saudi Arabia Persia ya ka klub na Japan ka Urawa Red. Haba pai sya ka jingle kai ka Al Hilal kala Joshua bat pen khi jar tang ha ka minit ka bakhat lai lengbau Al Dawsari. Bat hadu bukut ka kala step ka Al Hilal kala tam dai wei lanat. Bat haga kela mit kata haga minit ke basan peulai ka Urawa Red kalayo ban tap ya ka gol pen ya khai lengbau ko Rocky. Bat shwa ban kot ka jingle kai kata haga minit ke ba prapun riu nong tap gol jong ka Al Hilal u Al Dawsari ulayo priang ya ka red card. Bat hadu bukut ka jingle kai jong ka first leg baro artli ki yane da marshi gol. Bat ka second leg kadai ka jingle kai ka ba shongshit bha ka ban le kai hakan riu tarik jong mrai me. Haga jingle kai I-League Second Division ka Shillong Lajong Persia ka East Bengal Reserve. Haba pai sya ka jingle kai ka Shillong Lajong ka layo bat pen khi jan nengkong haga minit ka ba saw pheulai lengbau sangti shanglong. Bat hadu bukut ka kala step ka Shillong Lajong kala tam dai wei lanat. Bat haga kala mit kata haga minit ka ba nyau pheusan sa isinu sangti layo biang ban thep ya ka gul ka ba ar nak banta ka Shillong Lajong. Bat haga minit ka ba pra pheusan ka Lajong ka layo ban thep ya ka gul ka balai lengbau wada jet rengklem. Bat haga minit ka ba khandai pheu u Ronald Kidon lengdo nong laj u layo ban thep ya ka gul ka ba saw. Bat shwa ban kot ka jingle kai kata haga minit ka ba khandai pheu plus san u Hardi Nongpri u layo ban thep ya ka gul ka ba san nak banta ka Shillong Lajong. Bat hadu bukut ka jingle kai ka Lajong kala job suk da san lanot. Bat kala yo ban rung sya ka final round jong ka I-League Second Division menta ka Samoy. Bat kumjuru ka nang jan ban yo rung sya ka I-League ha ka Samoy ka Banuan.